Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Ka Deputy Commissioner East Khasil District ka kong RM Kurba kalakhot Jingyalang District Committee halor kamat kam mau jembun min hakalaitrek ukala lingkot arhajar arpsan ha office jongka. Ka Deputy Commissioner ka balakhot ye ka Jingyalang jongka committee ha ka Kedan District banyakran halor ka kam krem mau jembun kham tam kumno banyo i ba ka jingsuk kanne halor kane ka kam. Na kaliang kador barsnong mausun ram habalawai ke Jingyalang kaya thu ka kwa bade ban kiar na ke jingmani niam hangta khnang ban pelong ya ke jaka ke bapli ya kitu ki bana baro ki ja jingpen bor. Bar kador barsnong mausun ram kayeng ha kanong rim kate ka kram mau jumbun kamde jaka mani blai kade ka jaka jingokai perthai. Shishu kador barsnong ka ai jingya trailang bar ki bor district henrei kanum pendem ha ki bor na bar balaraki wan kin habut yaki kendon kasnong. Kani ka krem kalapau perthei ha ubnai nai wing juk snem baladem haba kador barsnong mau sunram kala khang persha ya baro ki kamniam ha kani ka krem ka snong kala kentai ban ailat ban mani blai nele niam ha ka krem mau jumbun. Hadian ka jingpinna jonggawi ka kinhun hindu bakan pelong ya ka jingnet pilgrim sha ka krem ha ka tayo. Kani ka krem ka paunam na ka benta umau siang batun rai jongka obadon ha kadur jong ushiva lingam bar kumta kan kring ya kinong wan jingokai Hindu syaka. Wala kinong wan jingokai na baro ki jinget ki long ki blapdiang snoba. Henry katay ka jingbatha jong kador barsnong kamsham layat bha bar ki katu kat ni kiseng kentup ya kawi ka kinhun ka badan ha Assam ka Kutumba Suraksha Parishad KSP ka bala berngem ban penthut ya kalait ka wan bar ka Assam ka beritang maka ka jela India ka badan khaput ha Meghalaya. Ba nakaliang nilayo city nakaliang jong snong ban wan second meeting ya kabala khot dai DC bo hang tu di ha ka baning kong nilayo i ha ka tu ka notice jong DC bai khot lang ya kani ka kanhun na po Assam rubani don lang ka kani ka meeting ha ka baning kong nakaliang jong i mas nyu i ba kani ka kanhun kan don lang ha kani ka meeting nila swan mi shani menta ka singi ba nginum don benta banesong ha kani ka meeting hagani meeting balai ba kita ki banabar nadu Assam bakin wan tuklar interfere ya kata kam yeng jongi hang ni kata kadi kanong rem bagiwan hang ni ko nilamut kumta ten rain dalai kran badi DC ilek DC na kalang jongi la karpa bakan umpoi sya kata bagi detetin yaki ndai ni suka ban sengap yo bagi suka ban sengap ke ka bagi don ban ong hang ni marhamat ni menta tin ha ka jongi kran jongi hang te ni na kalang jong ka dor basna ni ong bang inung kan randian tang kandiat ru ya katakan nong rim ka jongi ka bangila juyeng barsikata baka ba number 1 bangi dei kita kitrai jong ketika krem mo jumboy haba ong kitrai kamut nila banrai nila kanu karai ka bagi syem ha katai ka cakala jong mo di bat ka baar ka long bait bakatai ka krem mo jumboy ka dei bait ka tourist spot ngino entertain yano ban ang ban pan permission ban wan maneblay ha ketika caka mo kata ka nong rim ka jongi nado ka basda ya ki tourist lani yano kila banwan na kalengkari India barokwe banwan hakate ka jaka tang ba ka ka badon kam kalong bakin subut be tang ye kitiki kendon ki baka snong ka bu tang ka talabya kamdon kanu ka jingkhang ya kinu ki jingai nya yano yo Hindu Muslim Christian yano kamdon kum kata nai one as tourist handrai boat be tang ye kitiki SOP ki baka snong kala bu but la display ru haka signboard mas jarum apa krem pinyo i kita ke berkhad mo te kai ka bami na ka jing ekran hang ni hang tai uni udu khar KSP ke tu ka seng na po Assam undau la pen i ki ba udon kam men pen i hang tai ka dei ke berkhad ka ba ula sya ya lambaklah ulai sya ya lambaklah namar ba ong bahana bakadon kata ka jingkhang ban wan hapo krem mau jum boy Rengi ni thu baka kremo jumpoin kapli baro lais pa nru pho san singi kamdon kanu ke jingkhang mo kamdon kanu ke jingkhang ya kate ke caka banwa tang ba ngimsha ban convert ya ka caka mane belai lade P1 shudem pishule ite jese ba fi mane mano ban khang ya kata nai ndai maintain ya kate ka silent ha kate po kate ka krem mo bot ya kite ki kendon ki baka ai ki ayu ke sno te hadian kata na kalyang jong u ke ka bu tho ya kata ka sithi bu tho sya ka surka address chou chief minister kadi kata ka sithi ka bu ong ba ni don ni kita ki hok kum ta te jogi ni kita ki fundamental rights jong u
bat unda ulayu I ya kata ka ya ki SOP ki jongiru ki hab kumju hi ngiong bangim sim khang te ma ngim sim khang ye no inuru panwan re tang ban pen kalai ka te ke jaga membelai te ke ei ka bau ya berthen bersukata gum to se ban khang ki te ki kali bi ke kita ka di tang ga jing sha ba u sha misled lan u sha ya lam bakla haki wei pat ki katu kat ne ki briu ki ba perkhat tang ye ke jing mentoi simet ke jongki Cetu ipi hang ni wanra bat kani ke kopi kata ke MOU jo kata ka seng khasi himamu senda. Ndai wanra da kata ke seng khasi himamu sam kata ke MOU. Ngamte buyo kopi na kata ke MOU. Mo ndau lawra hang tei ulah pen I hang tei. Bat hang ta la pen sai seu ba phila sai lam bakla. Namar kata ka seng khasi himamu sam kam dei ke ndai ka dei ke basu Sumi tangkum kitiki seng ban pun lenti lane ban kamai lane na ban yo jing matoi simet nang chu Kim Ken Shu ye ka yak ke jo ka jai ban re Kim Ken Shu ye kata ke jing long try ka chu tin na kalyang jung EDC ri lapan I sha gitu ki KSP ye kata ka city ka bala tho da ka seng khasi kimi maukhar ba kim I thu ye kata ka seng khasi hima musla bat na kata kadau hadian balai keren ibon ki hang tai ki kilasai baka dei tang ka jing sha ya lam bakla bangi ong yu la da mekwa banwan mo jumpun mela ban lej mentan ne melek la sai ru lej tang ba but be ki kendon jongka snong baka bu tang kata gitu dong ki berkhai ka dei ka jing sha ya lam bakla bar si kata na kalyang do resnong ni yang be kata ju hi kanong re ba nginum sha bat pen kala caka mane balai ya ding keren mo jumpun Shu di ang pinay ula bakla si bonba ula bakla minum syaban mane belai hang tege jaga lada udang pen kelumar sedak kumtane ne kani kejing elang ke bahilong apa mentah apa di si kan empo isun dulu Kata uang kakum kejing keren apa? Kadon kejing kejing keren hang tei haga ba penkot ke long ba katai ke keren mojumboy kan long ba iku baju long om syaban mane belai te Om Syaban mana belai? Om Syaban le ki puja, mla ban le ki nuki religious activities hangte. Mo, andai P1, pidai na kanu ka kanhun jinget wan tan ba subut pe ki kendon ki bagas nong kala. Bo, mo pimla batang tho pimla ban bread sentil, pinumla ban hedot, pinumla kanu bagi kita ban peti ba ketika ketemu juga ke jaga mana belai mo. Ya kanu kamu ong pat ba kadon kejing tu lang preng tu ba. Haga ding keren mentah. Na bakan resume biang kejing ya. Joki kemut bagin pelino, bagin kongo iki bun pendam. Kata kadika bakla na kalyang jongo. Uang bakamdan hi kaban. Uang bakamdan hi kejing. Ban ni ke Ya kata kejing mana belai. Kaban kadon ni kejing mana belai? Ban kadon. Pin pete, lada pin sakhi hate kiti ki signboard ngim pat chum pen khalam ki dang ne kumjo. Ngim pat chum khang ni kata kejing. Oma kam banong bangi laweng ni kata kejing mana belai. Cek subut lada kiri